Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor new. Kuble ye phi baro kini ki long ki khubor bam te kasni. Ka Jingialang XVI Finance Commission kabla long hakotiat by Marriott menakalai potrik unailor ha ga baw mentri rang ba ka Jylla Conrad K Sangma la shimbentalang. Ha ga ne ka Jingialang kabla ne shisngi ka Finance Commission ka bakhan riu kle kendo karpang mar kinomi khmat jong ka khai pateng ki borsh nong nong kendong ki borsh nong sorb ki sengsan perthai Umentri rongba ka Jylla Meghalaya Conrad K Sangma haba pynsngew ha ka Jingialang jong ka 16 Finance Commission ya ki jingeh ka Jylla baga ya kendo ha ka roi ka par ban penkiu ha ka Jylla da ka bagado baga sorkar ka bamenta kala yo pateng ki jingeh na ki por pala lenyo Umentri rongba ka Jylla Amsham la le bha khamtam ha ka kwat ka khya ba ka puli puthi ngila shim ya ka jingeh ngila itho e ki jingeh ban menta dang penbet ya ki jingeh ha ka rukom ka berhenti Ulamat phang halor ka jingyap jongki longkme MMR kabalong arsha ya ka jingyap jongki longkme hakari ha usnem arajar khatpra umentri rongba ka Jylla ulaong ka sorkar kala wanra ya ka program bapura mother lingba ka bangila itho eki kanthai ba anmet ki badan ha ka jingma ka bakraw bar ka jingeh na ka benta ka jingyap ka bajur bat la penrong ya ka program na ka benta ka jingsumar ba ka jingkha khon ha ki jaka sumar ki basngan Na kabenta ka roi ka paling ba ka 16 Finance Commission la ai khusnam ya ka Jylla lai 1000 crore tingka batling baki project balaya rap na bar EAPS ka Jylla kalala banyo e ka jingerap pisa ka balong kumba kandai 1000 crore tingka ban sedangi ki kampen roi thu umentri rangba Haba IT ka jingsa jingkan mau jing ka Jylla chairman jingka 16 Finance Commission u Dr. Avin Panagaria umentri rangba ulak ranru ia ka jingdan kam jangane ka Jingialang kaban pela ia ka Jylla banang beteng shushu ia ka mission jong ka ban penki shakmat ia ka roi ka par bat ka roi ka par jong ka Jylla